Phi phah pynïap te ïa kawei kane te. Phi ong ïa ki ba hapoh jong phi ka. Ïa pynïap. Ailan. Ailan. Ani ji kwah powder ni wi de. Apa lagi? Khublei. Phi wan leh ïu ne? Audition. Film aïu? Film aïu phi wan audition ne? Ah, Nasib. Jong mano mo? Mano ba direct? Te mano producer? Marangbah. Te phi ïeit bha ïa Marangbah? Itynnad ne em ïa Marangbah? Te phi wan audition ne phi la wan tang ne kawei ne la bun ne ki film ba phi la leh? Te dok ai. Te phim pat leh de. Kano kano ka film tang ine Arli. Te phi la ïoh film pat ne pat ïoh pat ne ba phi la leh kita. Khawa Nangsor phi la ïoh. Te phi ïa kum ki ban. Para lain phi ïa Khawa Nangsor. Te phi ïa kum ïa ïoh. Student. Oh, ka. Ah, biang, biang. Dei kumno phi sngewtynnat te ka film Khawa Nangsor? Best bha. Haba phi ïa katu ka Khawa Nangsor phi sngew kumno ïa lade? Te ni wei pa shuku, shuku ngu tu mane kam kren. Phi shim ka part aïu phi ha Khawa Nangsor? Te phi kyrteng kumno phi? Ba actress Khawa Nangsor. Da i ne? Iban, ne iban? Sanbor. Sanbor. Da peit te briew leh kau san hi. Oh, san mo. San. Biang, biang, biang. Te phi la kwah ïa ine pa ïa Khawa Nangsor. Oh, ba. To kata ngin sa ïa pynbeit para ma ngi. Mo. Khublei phi baroh. Phi ïa wan aïu hangne hapoh Mukhar? Audition ïa ka film aïu? Nasib. Te phi ïeng hangne shi group. Te ngi kumba phi da peit rukom ïeng te i kop kumba la ak film teng phi la ak ka film aïu? Khawa Nangsor. Phi shim kum ka part aïu? Student. Phi shim tang ka student beit ne ha kawei kawei ruh? Ha ka party ruh phi ïoh. Phi ïa shad ne kumno ne ha party? Shad ïa kmen. Te ki actress actor ki leh aïu ha tu ka party? Ba. Te ka mut phi la kwah ne ban ïohi noh ïa ka film la jong kaba phi ak ma phi? La kwah, la kwah ïohi noh. Te lashai te la mih kane ka film phin ïa wan ïalang paralok ne em? Te phi don jingkyrmen ne em ban ïoh ha kane ka film Ka Nasib? Te dang ba phin ïoh ma. Sa kaei pat ka film ba phi dang ïa thmu ban ak biang? Student Bangalore. Te mano ba leh ïa kata ka film? Oh, ta. Ta, ta, khublei shibun ta mo.